Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kalong ki khubor ba menta kasngi kalong ga besngosi ladan ga wei kalong kemi ka basha pen sapriang ga wei ka video ka blaring ha ka por ka ba ka wei kalong kemi ka la sha sho ba sha pen ke tinsnong katai kalong kemi ka bla keno ba ka de ka men aik suit ber kanong dikian ya ka ba kilong kemi ke bla subas new persha e ka ne kalong kemi ke la sho la tiet ya ka hado ba ka namong bat min sau ka ba ka ni kalong kemi ka dang don hap deng jong ka jing armen ha ka biade ketika kubor ki ka tu ka ne kilat pathai kilayo banyakran bat kalong kemi ka belangat ha ka apan karkum ka jingya thu jangani kalong kemi ka bla sha kno bakla le ekite ki kam kalo ong bah ka live way to rik ki long kemi ki bidai ki do khot jang ka seng long kemi bhai rimbong ki la let ban kendar ya ka yingsa jongka ha ka por ba ka ne kalong kemi kala yo thia bar ha ka te ka mit ki te ki long kemi kala sho ya ka da ka ba khenra ya ka yingsa jongka bar ha ka te ka jing khenra kim shamla lab ai ru Henry tang ya ka kiat si plastik ka ba udi ulok jongka bar kala pensi sha khamar ki te gi khot ka te ka seng long kemi hadin ba 1 poi ulok jongka yathu katai ka longmi shu kala yathu ru bah ka step ka babut kila batha ya ka bakan 100 bar hol ka snong bhoirmbong na ka benta banya kran kani ka longmi kala le shakati ka dorbar hol bat hangtei ki khot ka seng longmi kila sho bati biang ya ka hadu bakala mensau bat kila penkit tin ya ka bat ring ru da ka video bat la pen sapriang ya kani ka video ong katai ka longmi kani ka long kemi ka basya sho kadai na kasnong yingsau bat sa wai ha kasnong bhoi rimbong tungin sngap khendiat ka jinge kran bat kani ka long kemi armet kin kiladat adu batu de di bikun jungai la long adu no nomor ba ngalai cek medical hi bat ki bulit na tai na tenam yam na tai de kilalap hi ya ka jingdak mong jonga hagamet ka phat jonga dokter ru kila jestari ba kila labi ya kita ke barok so aku akan kena ne pia ka gane la bi sha babale ini ki brief ki kat klem akor ya ka video junga bakla hadu kan no nomor wat ya unong penya brief ru kimla bande hadu kan ne ya unong tu ru kimla bande hadu kan ne ande kiyo tang ka khor kasih ka ba si bilar yu haying hadukan bangasa ki baulo jangan di tiada nang ta ki laban pai kata ka khor kasi tenang tapat ki khut nang ta kila bom na sho yang anan dun anukan nang ta ki ong wan na sai sajing garbar ya pha tenang ta ngalali te ki ong hana ba ban ya ka kis khor ka nang ka kis tin te ong adu kan no mo kata ka tin bangala bakla la da pi kwa ban lab ya ka ji si te sobha se aya kata ka video la ni ka record ba pilayo kim film ai kan no ande ki ong ya pha undon kam ya ka pha nyam don kam ya kan no ni ko abi ya pha tang ba phan mi na nang nem ta tenang tapat kila bisyar ya kita ki angut handai kat ba bisyar ya kiwe kila ban ai hangatu kamera ban ya bisyar de kat bayang apat ki bisar ya kita ki armut hendai kila pha ban ya lek na kita armut hendai ki syo ki dat yang hadu bangan damong tenang tapat kila pha yang ban lek de ta kada khar pat ka ong wan pha hang ne ka ong de hendang ala kala bom kala tik yang no ding nang tapat ka ong ba ya pha te dan hok manga ban ya pha ngalai ngala khar du man hong ne ngala hap sopet de pha le de phat pham dan hok hong ne kari tang kara nungwe de phan la na ban ya imda se sunong ki amta amta de hendai ya kan ne ka ke video ka jonga baki la penlat de hendai ngako ba phin thuet hadu ban dalap ya ki ne ki ba online ya video jonga di situ Terung nuk nak gila ipe tu se. Daki Tu sui tu ipe dia. tenang tapat ki bendang yang ya ka tin bat ki ong bahana banga ki bendang ya tu ka plakat bagi ong banga de ganong dikiat bi an de harto por mit kimla pada ya ka kiat na ring jonga kilap tang ka khor si bilor ka baulo ka jonga uladi hendri ki 85 yang hisau ban umno pat kidang nut ban pen king ya katu ka plakat bagi ong
ngade kan ungkit di kiat bi an kami hap kam tote Henry yang percaya sabadang armet kiladat adu tute di bi kunjungai lalong adu no nomor ba ngalai cek medikal hi buat ipulit na tay na adong fight na tinamyam na tay tigilalap hi ya ka jingdak umong jonga hagamet ka phat jonga dokter ru kila register hi ba kila labi ya kita ke baro. Yeah.